Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 977445460 lane 986352198. Ki dkhot jong ka Jaintia Students Movement lem bad ki nongshong shnong jong ka shnong Khanduli kiba don palat 200 ngut eiei ki la thom da kaba suk ban ïoh rung sha ka phyllaw jong ka office treikam u Deputy Commissioner bad ha phyllaw jong ka office treikam ka Jaintia Hills Autonomous District Council namar ka jingtlot jong ki bor synshar district bad tnat pulit jong ka West Jaintia Hills District. Ka jingleit thom da kaba suk ïa kine ki artylli ki office treikam ka long hadien ba ka jingïaid procession naduh petrol pump Wahgate, Jowai lyngba ka surok bah Ïawmusiang shaduh DC office ter ter shaduh office jong ka District Council. Hadien ka jingïakren bad u Deputy Commissioner u Bah B.S. Sohliya, u Waheh Shnong jong ka shnong Khanduli u la pynbna ban pynsangeh shuwa shi taïew ïa ka jingïakhih namar ba u Deputy Commissioner u la kular ban shim khia katba lah halor kane ka kam. U la ong shuh shuh ba lada ka jingkular kam seisoh ki paidbah kin dang bteng biang ïa ka jingïakhih kaba tyngeh. Baroh ki ïong i, ïa suki bad wa ïa ka uiñ chadem. Lada u dkhar u wan hini wa u rwai u, waroh jan wa pat wa ïa ngiat phi ïa kni. Ïa ki dkhot ïong ka Jaintia Student Movement, ki wa da ïa ba kynthoh katkam ïa ka jingleh ka ïong ki, lane klam katkam ka jingkwah ïong. Naduh itu i por ka Khanduli da em ko. Kini ki MDC, ïa kini ki DC ki ïong i. To noh u pynlang da ka pisa ïa u e ki, ïa u thuh dawai ki, ïa ki khmat wa ki skur ki ïong ki. Ka jiap to ka jaitbynriew kaba da duh jait syndon ka ym em de. Kane to ka dak ka thin. Ki skur ki khmat ki ïong ki. Da nga khlem da pynslem. Heini por khudo shisyndon. Wa ka district, khamtam wa ka Karbi Anglong Autonomous District Council da pynïeng ko ïa kata ka khut ki ka entry tax gate. Wa buh bad ka hapri ka Nongkhanduli. Hapoh ka Meghalaya, hapoh ka jingpait jong ka judge. Hynrei pynrem jur ïa ka liang ka dorbar shnong Khanduli. Naduh u CM, ki MDC waroh hi man ki MDC ko tla. Tla, tla. Tla. Karbi Anglong Autonomous District Council da pynïeng ko ïa kata ka entry tax gate da khrong pisa ka man ka sngi. Khrong ko khamtam da ki dem ki kari thylli ki ksaw ki sniang da khrong ko khamtam i kam ka shnong Khanduli. Haduh lai rep lai khie dem chah da ki. Kane to ka jingïakhih. Hynrei u Council u ong wa ka District Council man ko haduh kane man ko ka ïohthiah. Ïohi wa ki MDC jong Karbi Anglong man la ka jingpong jitai. Hynrei wa paw i. MDC waroh. Ïohi tang uwi ne. Pynjur ki jingïakhih. Lada ki MDC ïohthiah ki, i la pynjur ki jingïakhih. Kyrpang te, ne ka sngi, nang ka jek mut ïa pon ita, hynrei luti, lada u CM, um sngap u ïa kane ka jingdawa ïong i, i Mister Kawi, u ïa u cha tren le. Ne da wa to, nang hap hapoh ka shong ka thaw i, kat da ka thaw khrong pisa, ïong ka Karbi Anglong Autonomous Council, buh ka hapoh shong ka thaw, hynrei ka District Council ïong i haduh kan nang man ka ïohthiah. Kyrpang te pyrshah jur ïa ni. Kyrpang tentu ïa ka sorkar Meghalaya i. U pait ko, ïoh naduh u DC, naduh u SP pynbiang ki i ki police, khamtam ha ka jingïaleh. Wat ai phi kam ki nongri lum Jaiñtia, i kam ka shong Khanduli, ban kam ka dei kper i tam ïaleh, man la ki por ka sorkar Assam. Kyrpang ïa ka sorkar i. Ka Khanduli man ka dei kper u ïada, man la snem to ïa chok naduh ki chipai Assam. Dei pait phi ta to ki chipai Assam, naduh ki CRP, naduh ki battalion, naduh ki outpost, da pynbiang naduh to. Ka sorkar ïong i naduh kane. Pynbiang ko i te naduh ki battalion u ïada katto katne. Pynbiang ki police miu na ni te. Ïoh ïa u VC naduh SP man la ka sngi hiar ka style. Hynrei ïoh ka jingïaklam ym poi ka jingwan. Hynrei kyrpad ïa leh ïa ka district council toh kawa ksoh i bor ka daw jia. Ka la toh wan lang shu jingïaklam. La kam te i leh ka jong ka dei pynjur ki ïa ki. Naduh Umsram ne Imrani. Ka message pynsñiaw i ïa ki MDC jong ka district council jong i. Kane toh ka message ba chira. Pynsñiaw i ki MDC jong i. Lada ki MDC jong i wam pait lem ïoh kim thiah sngi. I la ka dorbar song kane. Mynstep u pynman lane ha kano kano ka por pynman i ka jingkhih ha shnong ha thaw i. Lada u ïaleh i wa kita ki sipai Assam pynïeng ki. Ka Karbi Anglong hitai i hap ïaleh i. Lada ki Mynta khut i nitai u ïaleh wa kita ki Karbi Anglong. To ïa mih rynti kata ka jingïatylli i ïa wan ïa ka jingdok. I na liang ka dorbar song kane pynpaw leh u snem to u snem wa sih bha tam. Wa ki nongrep ïong i 80%, ïoh i tang rep. Ni daw wa buh ka Karbi Anglong ïa ni ka tax gate. Mynta u snem de ïa bam, de ïa di. Ni ba ki kha waroh ra sa sra. Ka kamram jong ka district council to u pait ïa ni ka tax gate. Kat ka tax gate u buh ko. Lada pait phi ni ki khmat ïong phi ïoh phi. Haduh 300, 400 ki battalion ki CRP pynïang ki ïa ni ka tax gate. Leh daw ïoh phi naduh ka 15 tarik. Ïoh chi 15 tarik. Bnai April, wan sih ka Karbi Anglong Autonomous District Council. Ïa ni ka entry tax gate. Ïa 17 tarik i kam ka nongshong shnong, u to i hok ïong i da tympiah i ka. Mar tympiah i ka pynïang noh ki da ki CRP. Pynïang ki da ki battalion, kat haduh 500 da ki hajar ngut pynïang ki. Kat kumta ym ïoh ïaleh, i man ka sngi ïaleh i, ïa khnang wa ki. Hynrei ni ka sngi da pynpaw i jingbitar, kat wa la ïaleh i jitai. Ïoh ki MDC ïong i man kiwa thlak. Kyrpad i leh ïa u CEM burom ïong i, kamjooh ki MDC waroh ki ïong. Lada ym shim khia beit po, ar list i, i liang ka dorbar shokri. Pynjur ïa ki, u khut leh ki seng bhalang ko pher pher ïa ka Bri Hynñiew Trep ki shokri lang phi chirup. Khamtam wa hapoh ka jingïalam ïa ka JSM. I liang ka dorbar shokri. Lam chi, kyntu i leh ïa ka Sub District Council, kamjooh ki bor ïa ka district ïong i. U shim khia ki marmar, da leh bra katu. Ngi ki weng ïa kita ki sipai Assam ko shong hapoh kane. Ka kumta kane toh ka pynïoh ka dak wa ka sorkar ïong i. Haler. Kane toh ka message ne ka sngi na liang ka dorbar song kane. O na liang sorkar, da lai pyntip i, kamte da i ka jubab, bad da ïoh i leh, kat ïoh i bor ïong ki, da ïarap ki i, wow phah ïa ki force ne bynta wow ïada i, kam i nongshong shnong. Ka i ka u pynman wan i kam i nongshong shnong, ka u mih paidbah i heini, nin, haduh nin, haduh ne ka sngi. To em ka jingbitar ïong ki, dei um hun dei um suk de ki. Ka rep ka riang da kut, wei por rep por riang em de ki. Ne dei daw, to ka District Council, ko man ko ksoh, ïa khyndaw ki chiam, o dei jingtip i, ïa ki. Hynrei ne dei daw ïoh i na liang ka District Council, khamtam u CEM u em burom, u ïalam ïa ki MDC, ne dei daw ïoh i. Hawa man u ksoh i khyndaw ki chiap, hynrei da i ka jingtip complain ïa u, ki dieng ki siej, ka Karbi Anglong, da pam jubor, da leh jubor ko i khyndaw ki chiap ïong i, kamjooh i ka heli ki hator ïong i. Wa dang toh hapoh u sam ïong ka dorbar shnong. Da i jingtip ïa ki dei u chi. Sngewsih kam ka shnong Khanduli. Na liang kam ki MDC uwi leh em em wa i jingmut ïa i ne u wan sha shnong ïong i ne bynta u i ka jingmut ne bynta kam ki nongshong shnong. Ne dei daw toh ki nongshong shnong. Kat u dang mih ki sngi. Kamte dang shrai ki, kat u dang mih ki sngi, kamte dang bitar ki. Ne dei daw, ha kane ka por, wan i kam ki nongshong shnong, pynpaw ki jingsngewsih, ïa ka District Council, ko ksoh i khyndaw ki chiap, hynrei haduh katne, wam em wan ko, u pait u ïoh kam kata ko em bor u pait, ïa ki khyndaw ki chiap. Ne dei daw khana ïa phi, heini, u tip phi kam ki nongpait ki nongïoh waroh hi, ka state Meghalaya. I ka man kate Khanduli khana ïa phi. I thaw rep thaw riang. Wam ïoh dei i u rep u riang. Wat haduh u pud u sam. Ïong ka shnong Khanduli ïong i. Da leh em bor kane ka sorkar Assam dei bor bad. Bun ba na pyrdi ïong i. Wam ïoh dei i u rep u riang. Ne dei daw ym ïoh len. Ïa ka government da phah ko. Ïa ki force mut ki police, Wow ïeng ha shnong ha thaw yong i. Ym ye u len i te ïoh i ka jingïarap yong ki shispah shispah. Hynrei man ong i u la li rep u la li riang. Da pyrshang ki pli u ong u ïarap ïa phi, wow lai phi sha ki lum, sha ki lum lane sha ki hali ki yong phi. Pyrkhat i kam ka dorbar shnong. Ym toh shi thaw don ka thaw rep thaw riang i. Ym toh shi thaw don ka thaw rep thaw riang yong i. Sngewthuh i kam u shnong ym ye ki u ïarap. Thaw i thaw rep thaw riang i. Kylleng sudong. Em ki leh hapoh pud sam yong ka Karbi Anglong, em leh hapoh pud sam yong ka dorbar shnong yong i. Neitei daw ong i. I kam ka shnong u leh i ka man, lada man ka ruman, em kam i ïa ka District Council ku pait i khyndaw ki chiap, em kam i u pyntip ïa ka, em kam ïa ka u khut ïa ka, khnang u e ka jingïada, khnang u e ka jingpynche i kam ka shnong Khanduli hi ruh kawi. Sngewsih u ong wa haduh kane ka sngi ku katni wa pynman ka jingbitar ïa ki nongshong shnong yong i. Nei daw toh da ïap thngan i. I leh ong kam te da ïap thngan i. Ka mynta snem ïoh de u rep. Mynta snem de ïa u bam i. Kate toh u pynman ïa ki nongshong shnong yong i. U ïoh ïa kata ka mynsiem kum hun de la man ka ruman. La jia ka ru jia. Hashwa i u leh i wan i wan i kam. Wa i wa u lai District Council u pynïoh dei khmut dei khmat yong i, wa u sakhi sakhiat, wa i em i hapdeng ka tmir yong ka jingkyrduh haduh katte katte um ye de watai. Neitei daw sngew ong i phi kam u CM u em burom u ïalam ïa District Council. Sngewbha u chim phi kane ka jingkitkhlieh neibynta wow u e ka jingïada ne ka jingïarap khamtam phi u ksoh ïa ka khyndaw ka chiap. Ha waroh yong ka Ri Jaintia. Te na liang yong nga i u ïoh ong duh ini hi kyntien sngew leh u e khublei ïa kine ki seng ki u pher ki u pher ko ye wa jia i wan i wan nang u e u ïoh i ïa kata ka mynsiem. Kam u ju ïoh i ki por mynshuwa. Na liang yong nga duh ini hi kyntien sngew ong khublei shibun ïa phi. Lang i wa ka chnong Khanduli. Te sa kawi ka bynta leh kwah u klam ini wa kwah u pyntip cha phi ki paidbah leh wa ka Assam katkam wa man hi katte da wan tur biang ko ha ka khyndaw ka chiap wa dang hap hapoh area yong ka chnong Lapangap. Te kani toh i na ka liang ka chnong ko sñiawsih tam i. Hawa tang kani kawi ka kjut kum phu i u thoh dawai. Da wan da wan da kawi sa kawi da wan ka kjut. Da hawa kamte nga sñiaw u buh ka jingkylli ïa kini ki nongmihkhmat yong i khamtam ïa ki MDC ki MLA yong i. Wa che wan wiar phi heipor wa chem jingeh ki paidbah. Wa ong ba lada ym bin phi u ïaklam ïa jingeh yong ki paidbah bha u hiar syndon noh phi na katu ka chuki ki yong phi. Sa kawi ka bynta la ong lada ym ye phi u ïaklam sñiawbha ham psiah de ha kani ka yung yong ka JHADC. Ïa shuwa pynkut o nga ong o wa lada ka sorkar hi lym bin ko u ïaklam hi jingïatoh wa kani i na ka liang ka Lapangap u mih i chakhmat wa u dawa biang sa i u wan u ïakhih biang i heini ha phyllaw JHADC. Te nga ha shuwa pynkut i jingklam yong nga e khublei leh ïa ka JSM ko wa. Ïoh i phi kam ki jaitbru ki pradoh ki prasnam yong ka Ri Lum Jaintia yong i ha kawa ki nongrep waroh da duh u rep kawa sñiaw phylla i wi ni jingchon yong i Karbi i ki jaitbru Pnar toh da rah lut ke ki bilor da noh ki cha ki hali yong i ko em ita po. Te mynta ïa suk leh kum hoi li tang rep. Te hynrei halor kat kini ki bynta i khublei na liang ka police department na liang DC da chim khia ki kat wi wi bor ki. Tang ma wi ïoh phylla haduh ni ka sngi wa na liang ka District Council yong ka Jaintia Hills District Autonomous Council haduh ni mem ni ka sngi ngam pu ïoh wa wan ki haitai hapoh shnong Khanduli. Ym tip ni da wa u tieng ki mo. Lada toh ki u tieng i ka dorbar shnong ryngkat kynthai shynrang phin i la ïa la sport. I ka ni phi. Lada u CM yong ka District Council yong ka Jaintia District Council lada u tieng u ong na ka dorbar shnong ryngkat kini ki seng bhalang. Ka JSM na phi kloi phi jan u la synran u la li hiar ha spot. Ïoh to mong to mo po area yong ka Khanduli. Nga khut i wero ïa ki paradoh parasnam. Lada jia u pynbeit ïa u pud u sam, ka khyndew ka shyiap yong i lane ka Khanduli u hap ko shapoh Assam. Dang ite u ïakhih wi, man ko sep ai u ïam ïa ka dud u da theh. Ïa u khih wi ka dud da theh. Nete daw chwa u jia ini. Nga khut kyrpad ïa phi ki jaitbru sngewbha ïa snoh kti lang wa i ka Khanduli. Ko man le ka ong ku hek, ka ding kper ni tan ka Ri Lum Jaintia ni tan wa u ïarap hi. Kyrpad le ïa ka District Council, kini ka jhat, ko wa thong ïa ka jhat u kin ïa ka lieng. Dei u ta rukom, mhaw man ko kulik, mhaw man ko per, ïa poi ka jaitbru i ka chiliang, ïa ïa ïa. Da wan shakhmat, da mih i na liang na ka dorbar song i naduh ki man bei ki man pa haduh ki khon khynroo khyllood yong ka shong ka thaw ka wi. Wan ne sha Jowai ka wi hi ka jingthmu pyrshah i ïa ka jingleh mynthi yong ka jhaj ka mut ka Jaintia Hills Autonomous Council. Neibhah i pyrshah i ïa kani ka bynta halor wa ka Karbi Anglong Autonomous Council. Buh ko ïa kani ka entry tax gate hapoh ka chnong Khanduli naduh ka 15 tarik u bnai April. Hynrei ha 17 tarik i liang ka dorbar song Khanduli chirup wa ka head administration da wa i khat na wan na ka magistrate hapoh ka West Jaintia Hills District, kamjooh ki police hapoh ka West Jaintia Hills District. Da tympiah i, da remote i ïa kani ka signboard ko da pynïeng i hapoh chnong Khanduli. Katkum te ïoh lele bnai i liang ka dorbar song Khanduli waroh ki khon ka song Khanduli da duh ïa u rep u riang. Ym ïoh de lai ki lai khreh. I daw wa ki bru jaitbru Karbi ym i lad ki ïa ki jaitbru Pnar ïa u rep khih sha ki hling sha hali na khai i. Katkum te ne ka sngi wan ha Jowai i liang ka dorbar song Khanduli. Jui por le ym ïoh le ni na liang ka head administration hapoh ka jingpait yong DC u M Burom yong i. Kamjooh na liang ka police department ka jingpait yong u SP da pynbiang ki i ki nongïada, ki police le pynbiang ki dong chadong. Naduh u DC le man ka por wan shatai, u SP jong wan ïaklam wa ki police yong Hamren. Na liang ka chnong yong i, i ka daw kong san wan ni ha Jowai u pyrshah jur i ki MDC ko Burom yong i. Chong ka hini ha jingskhiat ïoh wa ka district Karbi Anglong toh wa buh ini entry tax gate. Ini skhiat u toh chim khia ba ini kam toh na liang ka District Council yong i. Ïaklam ki pra District Council. Hynrei ïoh barabor chim ba ïa ka head administration ini ka kam ïaklam. Wa pait ka district Karbi Anglong ka man ïaklam ita ka wan ba naduh ki saheb officer yong ka District Council Karbi Anglong. Hynrei na liang ka District Council yong ka Jowai pat ym ju ïoh wan ki spot chong pat thaw. Katkum te i liang ka chnong Khanduli i ïa toh kam ba ino DC, lain u SP, kita ba chim khia ini kam. I liang i lem ye u len, pynpaw le sñiaw burom le DC. DC ïarap kam ha u, ha u DC sta ïaklam wa ki DC yong ka Assam. U SP da pha ïa ki police ïaklam, hynrei ïoh ki jingïaklam po chuan ni daw ka ri toh ïaklam District Council to District Council. Te kwah i wan ni ha Jowai wa u CM u burom i ma thom chuan. U khut u ïa ki kolik ki yong u, u ïaklam ki bha ïa wa ïa kani ka kam. Wa kwah i le wa wan ni sha Jowai u ïakhih ini bynta wa hukum ïa District Council yong i, u ïaklam ko District Karbi Anglong. Khnang ïa u weng ïa ini entry tax gate. U ju por le u weng ïa ini ki police force yong ka Assam u em hita ha chnong Khanduli. Katkum te lada ka District Council yong i ym ye ko u phah weng ïa kani ka entry tax gate. Kamjooh kini ki bor sipai yong Assam u buh ki te mo chnong Khanduli. I liang dorbar chnong Khanduli u em nang jur ki jingkhih ini jingkhmat. Kata toh ka jingpyntip na liang ka dorbar chnong Khanduli. Hajooh i por le ska wi da pynman ni ïa ka rally paidbah u khut le ïa ki ril ki nongchong chnong yong Ri Lum Jaintia, ki nongchong chnong yong ka Bri Hynñiewtrep. Wa da pynman ïa ka rally u heh bha ha chnong Khanduli u lai paidbah i. Lada ka sorkar yong i, lada jooh ki bor yong ka District Council ym bin shim khia, i da lai paidbah i u tympiah biang shisien ïa kani entry tax gate kamjooh u beh biang di bor ïa ki police Assam wan chong be-aiñ ki hapoh u pud chnong Khanduli. Kani toh ka jingpynbna lane ka message ïa ki nongchong, pyntip ïa ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia ko maya ki. Naduh ka kini ki bor pahara na liang ka West Karbi Anglong da buh ki, naduh ki battalion, kamjooh ki police, kamjooh le ki police kynthai, women police, kamjooh ki CRP. Da buh ki force ki tu wa u ïang ïa kani entry tax gate. Te kyrpad i ïa ka sorkar i wa klam ki ïa ka sorkar Assam wa weng ïa kini ki force ini khnang wa kini ki jingkhih wa lait ko ïa poi chi kum sla. Haduh katni wa kini ki force yong ka Assam, kini 500 ngut chaneng ïang ïa kini ki gate kita ha chnong Khanduli. Ka Khanduli! Ka Khanduli! Ka jingmyntoi shimet ka ïong nga ka ïong phi. Hynrei i wan ni heini u dawa na ka sorkar, u dawa na ki bor ïong ka district, u dawa na ka JHADC, u kynriah lane u pynskhem ïa u pud u sam lane u pynneh pynsah ïa ka khyndaw ka chiap, khnang ïa u jngain ka mynried ka pateng ka ïong i, khnang ïa u jngain ki khon ki kti ka lawei ka mynried ka ïong i. I mem wan ni heini u dawa ïa nga shimet, ïa nga shimet lane ïa phi shimet, hynrei i dawa i na bynta ka lawei ka pateng. Neibhah bun sien ju ong i, ju kynnoh i ki long mynchwa, ki long chwa manchwa, ju ong i wym ju leh kiti, wym ju leh ki ma heh ma khian, ki wa heh ki wa sian ïong i, te jynjar heini, wym ju leh kiti ki long chwa manchwa. Neibhah kata u ong i phi, i dang wan ni ki long chwa manchwa ha ki pateng ki khon ki ksu ki ïong i. Lada ym leh i myntu mynstep, ka por um em dei ko i. Neite daw wan ni shakhmat u ïada na bynta ki khon ki kti, na bynta ki doh ki sem. Sngewsih u ong ha pyrdi ka jingchong, ha pyrdi ka jingïakhih ïong i kiwa le sngi lynter, heini ha khmat ïong ka DC office, heitai hapoh compound ïong ka JHADC. Bun ki paidbah, ki paradoh parasnam ïong ki nong Jaiñtia kiwa rkhai beiñ. Rkhai beiñ ki ïong ki ar kiti ki peit. Chong ki te ar ngut le ngut, soo ngut san ngut, cha slap phi tu, te dong lai wan. Hynrei i em i kata ka mynsiem u ïakhun, u ïaleh, ym pher lada em i du samen ar ngut leh, hynrei ka nongrim ka u skhem i em i na bynta u dawa ïa ka hok, ïa ka hok ïong ka nongkynti, ïong ka ri, ka jaitbru ïong i. Bun ïohi ïa ki comments wa cha, um em kiwa support lane um em kiwa kyrchan kine ki paidbah nongchong chnong ïong ki Ri Lum Jaiñtia, um sngewthuh ki wa to kine ki chnong Khanduli lane kine wa sah hapoh border man ki ki deiñ kper ïa i kiwa chong hapoh Jowai, kiwa chong sha ki jan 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 chnong ïong ka sor ïong ka Jowai. Da poi ka por lada ïoh lad ka sorkar Assam u kam trei ïa Khanduli, dang poi u poi u pud u poi por u pud u kam ngo ha Nartiang, na Nartiang wan ngo ha Jowai. Hei te u sngewthuh phi wa to i mem thaw, mem thaw sah, mem thaw chong ïa i ki jaitbru Pnar, ïa i ki jaitbru Kynphai. Ko sorkar, ko district administration, ko CEM ïong ka JHADC, kane i dawa ïa ka hok ne mynta u jngain ka ri u ka pateng ïong i. I wan ni heini, wan dawa i hapoh ka office ïong u DC, wan ni hapoh. Lada nga em thaw prajan u phi, lada em thaw prajan u phi lem em i pud u sam, hynrei tip i u to kane ka pud u sam hap ko lane kane i pynemkam i jar jar i pud jar jar u sam, lem em i u pud u sam, hynrei pynemkam i jar jar. Shu buh nuksa, lada nga wan noh ha ka thaw ka ïong phi, ti um mo, man ti um mo, pynemkam nga ti ka um, nei tu na kper ka ïong phi, lada phi suki phi ïong phi, hei ma mi am. Katu to da wan da kam mi dep sa kper ka ïong i katu. Ham pi, ham ti i katu ka um ka ïong mi. Katu to da ka thaw ka ïong mi, to ka thaw ka ïong phi. Nga ju ba ba ong o, che, kam nung nud phi ong wa kane ka thaw ka ïong phi ne. Nga la ka thaw ka ïong nga. Nga la pynemkam, chi pynemkam nga tu ka thaw. I katu ka um ka nga ti o hei tu ka thaw ka ïong phi. Lada suki suki um nud phi u klam, um nud phi ong. Hato, um to da man tre ka tu ka thaw. Kata ka juh ka nuksa wa ka sorkar Assam suki suki dei wa buh ïa kata ka entry check gate hapoh chnong Khanduli suki suki dei wa ïoh, dei wa suki kine ki sorkar ïong i daw ïoh lad ko kam trei ïa ka chnong Khanduli. Tom tom paidbah. Nei te daw i dawa i kwah i u Deputy Commissioner ïong ka West Jaiñtia u hiar u chupoh chini lane u ïachem u i u kwah u pynthikna u ka i kwah i kwah i chem u, u kwah i u remove noh mardor ïa kata entry star gate wa em hapoh ka chnong Khanduli hapoh ka thaw ka bhaw ïong i. Lada mi u pan ka bor na neng nga ka wi ka kwah u pynthikna ïa phi heini. Kam u ong u president ïong ka Eastern Region, ka shisien kwah ka message ko clear cha ka sorkar, Ka jingdai dawa yong i ko jai jai man ko ko rap tyngeh ne. Hynrei lada phi suki phi, kate to ka message ko clear kwah ong cha phi. Lada phi ai mynthi phi ki dkhot yong ka JSM, ki dkhot chitrhem yong ka jaitbru, daw wan ki wow lai tur hapoh chnong Khanduli, wow lai kynriah ïa kata ka entry tax gate wa kita ki Assam Force wa em. Hei te ong i phi, nga da rai kut o, lada mem dei ka lad i nga u lai kynriah, lada ka sorkar mem dei ka lad ko u kynriah ïa kata, nga ong i phi, chisien nga ïap, chisien nga im. Ne bynta u chngaiñ nga lawei ka pateng ki khon ki kti ki yong nga. Chisien nga ïap, chisien nga im, nga u lai tur oi tai. Lada ïap o, lada ïap ki pyrdoh pyrsnam, ka sorkar hap ko u bah khlieh. Hap ko u bah khlieh. Lada ïap ki pyrdoh snam. Lada ïap ki pyrdoh pyrsnam yong i, ka sorkar hap ko u bah khlieh. Kate da leh i ki jingïakhih ko pher pher. Hynrei lada phi suki phi, ïa i mynthi phi, daw poi u put, ïa u ong, boi pun ka sngi nyngkong leh, ïa u hiar chitai. Ïa u ong boi pun ka taïew wa wan leh, ïa u hiar chitai, lada phi ïa i mynthi phi. Leh noh, ïa u em kam, la ki pyrdoh pyrsnam yong i u jynjar, la ki u mynsaw mynsnam, la ki u duh i jingim. Nga ong i phi, nga rai kut o, lada jia u ka sorkar, ïa ïap i im ngam tip o, u duh Blai don hi wa ïoh, u tip i jingim yong nga, hynrei ne mynta u chngaiñ, ka lawei ka pateng ki khon ki kti, nga u lai ha Khanduli da ka sorkar, map ko. Kate shisien ïa i ban o. Shisien, ïa ka jingkhublei ïa phi ki nongchong chnong. Hun phi ma hun ma. U leh i duh jop. Ne mynta ka ri u ka jaitbru yong i, u leh i. U leh i, ne mynta ka u chngaiñ, ka lawei ka pateng yong i. Te shisien, wa ka jingïakhih yong i man ko, wa so. Ka kumta i na liang yong i kam ka Dorbar Shnong Khanduli, ju ryngkat u ka JSM, ne pynhun leh ïa ka jingpynsñiaw DC i dei kam ka leh chakhmat. Ka kumta kyrpad iwa i siti ïa ni u tam chwa ka jingkhih, ïa pait chwa ïa kata ka ïang chwa ka result DC. Ka kumta da i liang ka chnong leh, i u pynduna ïa ka jingkhih, kamjooh ka JSM leh, wa da i na u DC ïa kata ka, ong ïa ka rai. U leh, u kular u chimkhia ïa ka. Te to u weng ïa ka police kamjooh ïa ka entry gate nong em hapoh ka chnong i. Te ini kut ïa ka jingkhih heini, mynta mih ni leh. Ini mynta mih ni leh, to ïa wan leh jar jingjar sem i. Te man ka jingïoh yong i, wow chong ïa i jingkhih, lada ïoh iwa ka sorkar yong i wam chimkhia halor ka jingkhih i, wam mih soh ïa kata ka jingïai chai i, i da pynbiang ïa ka jingkhih. Kani to ka jingpynbna na liang ka Dorbar Shnong Khanduli. Khublei shibun.